Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta banyai peteng yaki kamle isen shiki long ying ki badan hapedeng ke jingshem jinjar nagaliang jong kaseng kasi students union rimuliang circle haka ar pusau tarik ubnai rempang arajar ar puar kalalit ban no jingerap shaka weipat ke long ying ka bayekendo yaki jingshitam katai ke long ying kadai jong ba Sperlin El Marcelong bat jong kong beautiful thongni napo kasnong bersit West Khasi Hills district ha kabane kaliang jong kaseng kalano jingerap deki marba mardi lembat ka song pisa syakatai ka long ying kabadan kendai ngut ki khon kikti u samla biang boy sangriang presiden KSU rimuliang circle ulaong kai kabala penlong ye kaseng ban lait sha katai ka long ying kadai hadin ba kaseng kala yo jingtip ba ukpa jong katai ka ying uladon hapadeng ka jingshitam kabala bat ye u hado khat arsnem kenti kabala penlong yaki ban yakendo shibon ki jing nakaliang jong kaseng ka kenturu yaki paradok parasnam bakin no jingerap lem jakatai ka long ying bat khamtam yaki nong mi khmat lani ki bor badai pek bakin pai khmat lem shaki khnang bakan long ka jing mentoy bat ka jing kerkhu yakatai ka long ying entah akan dikasih tinakali jungi kumaseng ka umut ba miwan hangni ka daw ka bakongsan ka long ba nisyam bat niyo snow ba ini I produk parasna mi jongi idon hapadeng gajing stom lakat arti kisnem ban idon ru hadu kendai ngut kikon te ya ka mentah nadu ba istom imsyam la syu ban penbit penbiang ya ka ying kasem te nakaliang jongi kum kisamla jong kadong kathan nakari muliang sarkil KSU ngimhun ladang ngimwan pet dala ki jong kikman lakat kat arti kisnem te nakata daw ngiwan hangni ban ajing yarap na benta ini I riurang ba ibalatia la kumbakat arsnem tengah karpat ya ki paradok prasnam ki badon kamensim kajing ya tip lem lani bani Israel lem sobha bakin yarap bani no senyang lem na benta kaying kasem jong ini ba pada juga poro ngakarpat ya kinong mi kman bakin sobha ban pej lani ban kemi lem na benta kani kaying kasem jong ini iba Sperlin lendo Marcelong bat ikong beautiful namar ba menta kidon hapden ka jing bat adyan ka jingkut lat ka bashir kai bat kumjuru ngakarpat ya kibor badai kemi ba kin sobha ba kin nom dei ban chu ino kumni re kidai ban wan ban pej lane ban yarab lem ban saki dalaki jong ki kman